Paralok, shuwa ba phin jam sha ka khana, nga kwah ban ong ryngkat ka biria ba kiba peit ki bun, kiba like ruh bun, tang ba kiba subscribe pat kim don. Ngam tip balei, na ka daw aïu bad jia aïu ba phim subscribe ïa ka channel. Te subscribe noh mynta wut wut, nang ba ngan ïathuh ïa ka khana. Phi la dep, te ale mynta ngin sdang noh ban sngap ïa ka khana. Ka tnga u mali Sordar ruh ka da kmen shisha, ka bym lah ong shuh ban ïoh ïa u khunlung uba bhabriew kum uta. Ka shim ïa u, ka doh ka dait bad ka pynsum pynsleh ïa u. U khunlung pat u ïam u kang haduh ba un da hun ba u sngewthuh ba la don ki banri ban peit ïa u. Hadien shisnem ka Mahadei ka suh khun biang. Katba u Syiem u shong u khih pisa, u mih syep bad u ap khmih lynti kmang, lano shi lano kan kha noh. Ki hynmen ka Mahadei ki wan. U Syiem u ong ïa ki ba kin peit kin sumar ïa ka Mahadei katba u dang leit ïaid kai pyngngad shapoh ki khlaw kseh kiba ker sawdong ïa ka ïing syiem. U ong ruh ba tang mar ïa mih i khunlung kin ai dang da kaba ring ïa u ksai. Ki hynmen ka Mahadei ki kular ban leh kumba u la hukum. Ha kane ka por ruh ka Mahadei ka kha da u khun shynrang uba bhabriew shibun eh. Ka pdeng kumba ka la leh ïa u khun nyngkong, ka shim ïa uta u khunlung, ka buh ïa u ha u shang bad ka leit pynki ïa u sha wah. Ynda ka wan phai, ka ai dak ha u ksai bad u Syiem u wan mareh bran bran sha ïing. U lap ïa la ki hynmen kynsi ba ki pynsum pynsleh ïa u mawsiar. U peit sha la ka tnga kaba ïohthiah jar jar bad ka bym tip u khun uba kumno ka la kha sha ka pyrthei. U shim ïa uta u mawsiar bad u lynthaw ïa u haduh ba un da pharia bad wet bom. Ka wah ka kit ïa uta u shang ba don i khunlung sha ka jaka ba sum u mali Sordar uba shad ba kynthih da ka jingkmen. Haba u shem ba u dei u khunlung shynrang, u da ong, ka Mahadei khlem khon ka la ïoh khun shynrang arngut. Kiu, ka Mahadei khlem khon ka la ïoh khun shynrang arngut. U rah ïa uta u shang sha ïing bad ka tnga jong u ruh ka kmen ka sngewbha, ka bym lah shuh ban ong. Ka pynsum pynsleh ïa u bad ka sumar sukher ïa u kumba ka la leh ïa u hynmen jong u. Hadien shisnem ka Mahadei ka kha da i kynthei. Ïa ine ruh la pynki da ka pdeng ha kajuh ka wah kaba kit ïa i sha ka jaka u mali Sordar. Haba u mali Sordar u shem ha kane ka kynti ba i khunlung hapoh u shang dei da i kynthei, u kang u shad sngewbha marwei marwei harud kata ka wah bad u ong, hei, ka Mahadei khlem khon ka la ïoh khun kynthei. Sa kaei pat ka dang kwah ha ka pyrthei? Ïa khun ïa, ngin ïa leit marmar sha ka mei khlem khon. Ka tnga jong u ka shim ïa ita i khunlung, ka pynsum pynsleh ïa i, ka sop ïa i da ka jaiñ linen kaba syaid bad ka pynthiah ïa i hapdeng ki hynmen kiba sngewbha eh ban ïoh para da i kynthei. U Syiem haba u shem ba ha ka kynti kaba lai ka Mahadei ka kha da ka lyngknot, u ngeit ba u la leh ka pap ka sang aïu re kaba la pynthut pynsngewsih ïa u nongpynlong. U shim ïa kata ka lyngknot bad u thang ïa ka haduh ba kan da kylla dpei. Nangta u pyndih kynbat pynduh khun noh ïa ka Mahadei ka bym shym sngewthuh ne shemphang ei ei kumno ki khun ba ka la kha kin kylla maw kin kylla lyngknot tang mar ïa kha ïa ki. U mali Sordar bad ka tnga jong u ki jer kyrteng ïa uba nyngkong u Poi Pynhun, ïa uba ar u Bud Pynhun bad ïa iba lai ka Tiew Mihpli. Ka bri ka khyndew jong u ka pynmih ki bam ki dih kiba pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki baroh. Ka pynthor jong u ka ai 100 mon u kba shisnem, bad ka kper jong u ka sei bun jait ki jhur. Haba ki kwah dohkha, u mali sordar u shim ïa la ka jar bad u bret ïa ka ha wah. Tang shisien kawang ki dohkha kin ngat kat ban biang ar lai sngi bam. Kumta baroh san ngut ki im pahuh pahai ha ka jingkmen bad jingsuk mynsiem na kawei ka snem sha kawei pat ka snem. U poi pynhun, u bud pynhun bad ka tiew mihpli ki im ka jingim kaba lait na ki jingpang bad ki jingsngewsih. Katba ki sngi ki nang ïaid, katta ruh ka rynïeng jong ki ka nang san bad nang wandur. Ym don samla ha kita ki thaiñ kiba kup ka khmat bhabriew kum ka jong ki. U mali sordar bad la ka tnga ki im ha ka jingkmen bad jingsarong ban ïoh ki khun kiba tip sngi. Ynda u poi pynhun u la dap 20 snem bad ka tiew mihpli 18 snem, u mali sordar u aiti noh ha ki baroh lai ngut ban pynïaid pynbeit ïa ka rep ka riang jong u. Kine lai ngut shipara ki shna kawei ka kper kaba heh sawdong ka ïing ba ki shong, bad ki khot ïa ka ka kper ki 30 mrad ki 30 sim. Ki ri ha kata ka kper 30 jait ki mrad bad ki sim kiba ïa im suk im saiñ khlem ïa pynïap pynmong uwei ïa uwei pat. Ki mrad ki kyrhuh sngewbha bad ki sim pat ki kynud sngewthiang ha la ki sur ki sur. Man ka janmiet baroh shipara kin ïa ïaid kai pyngngad ha kata ka kper. Kin ïalehkai da kaba sngewbha bad kaba kmen bad ki mrad hangta. Katba ki sim pat ki nang ïarwai sngewtynnat nalor ki tnat dieng. Ki syntiew bun rong ki phuh bad ki suh siang bad ki pyniwbih ïa ka kper ki 30 mrad ki 30 sim ban pyndon burom ïa ki lai ngut shipara kiba peit bad sumar ïeit ïa ki baroh. Ki hynmen kim ju shah ïa la ka para ba kan leit shano shano. Mynsngi haba ki leit trei lyngkha ka nang shong ha ïing, ka shet ka tiew, ka sait ka khlieng bad ka ñiad ka pynbeit ïa ki kamra baroh. Nalor ba ka pynbiang ïa ka bam ka dih ki hynmen kiba shem sngewbha barabor ha khmat jong ka, ka pynhun ruh ïa ki jingkwah jong u mali sordar bad ka tnga jong u, kiba mynta ki shu phuh samrkhie war rmuiñ war rmoiñ katba ki shong pyngngad shitymmen ha baranda. Ha kawei ka sngi la wan poi ha ïing u mali sordar kawei ka kynthei kaba tap mohiong bad kaba phong ka sopti bthuh kaba jynsur kaba poi haduh ki khong dongjat. Kane ka dei ka keng nap kaba im tang ha ka shang sawdong pyrthei ban tip ban ïohi ïa ki jingphylla bun jait kiba don ha ka. Ka tiew mihpli ka khot sngewbha ïa ka sha ïing bad ka kylli ïa ka, ka wan leh aïu hangta ne shano kan leit. Nga la ïohsngew shaphang ka kper ki 30 mrad ki 30 sim ba phi pynlong bad sumar, ka keng nap ka jubab. Bad nga kaba im tang ha ka shang ban ïoh jngoh ïa kiei kiei kiba phylla ha ka pyrthei, ngam lah khlem da wan hangne ban pynhun ïa la ki khmat. Phin sngewbha ban ïalam kai ïa nga sha ka kper phylla jong phi. O hooid, ka phai ktien ka tiew mihpli. Ngin sngewbha shibun ban ïalam kai ïa phi shapoh ka kper ki 30 mrad ki 30 sim. Ki sim bad ki mrad ba ngi la ri la pynsan kin pdiang sngewbha ïa phi. Ka tiew mihpli ka ïalam ïa ka keng nap shapoh ka kper ki 30 mrad ki 30 sim. Ki tang shu poi harud ka khyrdop na kaba ki dei ban rung shapoh ka kper. Uwei u la kharwang uba la itriem ban peit u shri shdei bad u ong, 1000 nguh ïa phi ko kynrad ba ïeit eh jong ngi. Ale sha ka kper ki 30 mrad ki 30 sim. Ngi dem ngi nguh bad ngi burom ïa phi kum la ka jong ka syiem. U jliah da kaba sngewbha ïa ki kti jong ka katba ki shrieh ki tngaw halor dieng ki rkhie pashait da ka jingkmen. ka kengnap ka parmet rem haba ka ïohi ïa u khla ba u shri la ki bniat kum u ban bam doh im ïa ka hangta hangta. Hynrei haba ka ïohsngew ba u kren kum u briew bad u khot sngewbha ïa ki, bad khamtam haba ka ïohi ïa ka tiew mihpli ba ka rung shapoh ka kper khlem don jingtieng, kam sngew don daw shuh ban tieng. U khla u ong ba um ju pynmong pynmynsaw ïano ïano, u jliah da kaba kmen ïa ki ngap jong ka bad u khot ïa ka ban bud ïa ka tiew mihpli. Nangta u hukum ïa u siar ba un ïaid na khmat bad ïa u bthong ba un bud nadien, katba ma u pat u ïaid hapdeng ka tiew mihpli bad ka kengnap.